to ka basipho ula ong haki to ai bakan long menta ko mapila ong utakan habon siam uta uluta ulong syakri jonga henry mapi pinyelong ba klem jingram tekini ko mi phai kitin kani ke jeng pan phai kitin jo syakri jo Joseph man kalau je kita gentin ki bah khmat agar khot ke bah khmat khot bah khmat ke bah keren ni unong ya sai na pedang ispara upadan kam ju gentin ke mangi keren khmat ba omdan jikit kle ado ke jeng yap nai pat barok ke nyolong syakri uni man tau pan phai ni pat bo lao gentin jo unong kamot tang ha uta walap ya uta uluta rupa uta ungat nak jeng sistem ulong syakri ke ulong jeng sistem kan ulong syakri ne the rest pila ban lai một cái lại phê còn bộ tiên trong tây và nhà sát bộ này ta tây việt sát khám số thổ hạt độ cái nhập uống nhặt và ba rồi như lòng sạc hiện đại nhiều lao và tăng hậu ta ở bảo ulap yêu tàu luta ngặt ak ta cái penciptam ngaro hani sa sian ban này cái lòng bảo nhiều sạc này usong thổ biang biang badan ni ban kamu ulat tip lupa ya keplan cái Joseph ta cái jing yu ta kai nong halo ben rap si halo jong kata kalong ka ke jing ka bangai krem ni sedang ban yada ban ajis ngan yu Benjamin kladan pa haulan ni menta ban tang ni u syakri rang ba utip ya kata tindri umpat sung thu pada balik Joseph le kata ya kata tingi mi keren handai ke badon hang ni kalong iba lada uta ubaya saat nya pedeng kini sipara uang bala dan siam tau luta unyap no kemun dan sikit kli kemun akut am te uniu syakri ma fiong menne uni pade ong hadu banayap ni uang baik ba unlong ba u syakri tilda ya phi pade ki bakram le ki baya saat hok ya phi dan jing mentoi pinong syakri bom dan dau ta ben sim long ni long yap ban sung thu te na sedang lawan rak so yu ni luta rupa bulang budak jong kajingkan te kajingkan bor kadai ke bayawat lang sia kadaw man siam te hang ni lada uta ubalong kadaw tadan lap uta kebut uta hi jang ta ngat te kini kiwe tikin kin lait namar de halo jong ta kanong rimba la penon kam le tikin tintu handrei ma phi phien yelong baklem jingrem kemut ndandaw ya tongnya peteng anda kumta kilai pen kloi no kilai pen hiar no uwei ru ila ka jong ke berni hatabian buat uwei ru ulapli ila ka berni itu kedi dekat wei nei te hang tu namar ka jing so scam ya ka nong rim baki kiyang ba ya ka hok ka baki kile te ban pen shisha tu udut hiam pen hiar udut long kani ngi ba ka jing long sngur jong ki te ke ka baja kim tip bat kai ke bakili ru da ka jing kimi inti bakini kinong kisaki pen kesan ya kai ke bakiyang da poi ka dekhot ka bakat ar bat ulawat da ka basdang na ubaning kong bat ulawai ha bakat do bala syam ya utau luta ha ka berni jong Benjamin tekani takalong tang ka jing pendap ya kai ke bala batha to mantap de hakmat jongki hi hakajing yu jongki hakajing saki jongki tekin ne kum nong kadkhot ka bakhat lai ka kham sutanat hang ni anda kumta kilakat ila ki jankup bat kilayete biang uwei ru ila ka jingkit halo ka kada jong bat kilaylet klan opat syakata kanong ba mlaj angshu kini ke jing yasat ba ong hadu bandayam pat barok nyolong syakri mlaj angshu ka baik mara rite kiet lik pai ta kalong sumudur menete utu balalat ban keren ban ong hauta bala sim ta aunyap kad kaladung am ngani adung ngak ngai lajang syu te lajang no ti mentah ngani ru kamdei tang kata wat ki sebai ki ba ki kili thit ning sin ba arla kilap ha ki bermi ki jongki ti dan lat syu te ban lajang syu kan ta kad khot ka wakhat saw ujuda ulawan bat kipara jong syakayeng Joseph nama udang sa hi hangta bat kila dem khmat jong hadu ka khandau ti hang ni namar bangila ekran men nak basdang kumtu bautu bakran nak benta laki jong kinmen nak benta jong Benjamin ru undai hi ujuda hakani ke khot ka bakat saw la pen itu hidak ka kerteng bau juda
lawan bagi para jong sekaying Joseph. Kani kita kapan sekami kata. Kabaar pada kidam Ahmad jong Joseph haduk ke kendau. Kani kadai kasin kabalai kaba ngiyo puli kumni bagi dam krup Ahmad jong Joseph. Ni puli kelenong kabasok kuar, kabasok kulai baru akan nikah lenong mentah. Kajing dam krup. Tong imia keren isu Spanyol tu kijing Fox News ke bangila ada bikin kelenong kiba syakamat. Tengi jam becak nikah dekat ke bakatsan. Kajing dam merit haduk ke kendau kamut kaba penrit ila dia mo. Dekat ke bakatsan u Joseph ula ong haki. Ke kani kajing le bapila le pim tip ba ubriu kat manga ula ban khan sisya. U Joseph ila ki jong kinmen. To balai lam khmat u judang ni. U yang kum unong wei bar uta unong wei ubamani beli tawa. Kawan ha kata kadur. Mar simpen itu ya u bu dei na kaju kalong yeng. Te hang ni kar kombu jing keli hang tu kalong bet pim tip ba ubriu kat manga u bala ban khan sisya. Ura mi kardang lejong. Ura. Hakmat laki jong kinmen. To kawakan riu. Anda kumta u juda ula ong. Nginya ong ayushu hau kenrat. Hau try kenrat jonga hatu nginya keren ayu. Bat kumnu sisya nginya penkesan ni ledi. Ublay ula syam ya kam bam hok ki sekri jong mi. Hakmi ngilong kimrau yu kenrat jonga toy mangiru. Bat utaru hau bala syam yauta uluta. Kalong kani karkom jubab ka jong ujuda hang ni. Uyathu baik bom don kentin syut aku mai namar ki sebut ki maladon. Ladap madan. Long syu ban yania long syu ban sat kesan as pendem beton ne. Takai long hang ni long haka jinga dei mo pedeng jong u Joseph hang ni yang kum long bisar. Maki kum kiba syak bisar. Bat kesebut dei luta rupa bat kisebai ki berni. To kajing keli ke bami hang ni ngi mentah kalong ban hatto tang nakadau jong kita ki sebut ki bapau hakmat. Ki baki ki klemle. Kin charem. Kalong kajing keli ke bajuat ya kini ki bayar peju. Hatto kala mo banlong ba tang namar ki sebut ha ke bapau. Henry ki bamaki kimle kin don hok ban charem. Te kani hang ni kapen mi ya ka bakum kata kajing keli. Henry bangi puli hang ni ngi bet ya kajing ong kajong juda. Nda ki sebut ki bapau ha kajing i jong ki khmat nilalong ki barem. Temdon e isu ban penkesan namar ba en penkesan kumnu ya ka bam i. En penkesan kumnu ya kajing le ya ka ba mla bani i laki khmat. Te nakaliang jong ki sebut kini ki along ki ba syarem. Ti hang ni ngi ba kajing long kajong ujuda ban pai pat sya kajing edei jong ki bat ublay. Pi long kani ni kale ka turning point ne. Ka ba menshwa ka ba keren syapang jong kajing dino ila ki jong ki paradu juda ta wa ajing mot. Hai tikil long ki ba syakmat. Handa hang ni mentap de katendung ami uru. Mentau long kum nong ngelam. Ti habo pai kumni shu ublay ukuran Ahmad jong Joseph ba ublay ula syam ka kam bam hok ki sekri jong me. Ka bam hok hang ni kam dei kani kajing syam yau ni luta hang ni. Ka bam hok hang ni kadi ketu kajing le ben jong Joseph. Kani ka thau sita. Kan poi shu sita kani. Ublay ula syam ya ka kam bam hok ki sekri jong me. Kam dei kani mentah kilong hok. Kapap jong phi kan lap ya phi deng ni mo kapor ka ba phi di yo Joseph Fiksan na. fiksan. Hapor le itu khana show lo jong keparu kesan. Namar don kadak ka bapau khmat. Kemut ngi bakawan terak kumju te. Mata ni Namar hakmat jong kupa jong Jacob. Habaki wan napok dotan. Selau jong kupa kira ya kasnam jong kamrat. Monong ba kani hito kamde kasnam jong hun jong me. Kemut kadak tang kadak jong kasnam kalapen nget yo Jacob bau khun jong mulak rat. Mentah pada hang ni uluta rupa. Upen ngat ya kiwat habaki klem ne yeru. Baki poi haka jing syarem. Te hang ni ngi ba kajing
phai pat cha ublei ka jong juda ban ong bet ba ka kam bam hok sekri jong mem ublei siam ki kala e thanem kata glong kala poi ka bajuat kan to ki kentin ki babut hang ni ki ong bangilong kimrau yu kenrat jonga toy mangiru bat utaru hau balasiam ya uluta kani kalong kajing penret ba don lat sudah kumui la tang machu long bet kimrau jong namana kasabut ke bapau sabar tin rei hapreng jong kitaru ublei ti utip ya ka ik baselendat ya ka ik bakilale mentaki phla da ka jimom tip ahmad lau jong u parau jong ki to ka dokhat ka bakhat nyo u tiu la ong wat ai bangan ne ya kata habada leileiru uta ubriu hau balasiam uta uluta uta undong kan umrau jonga henry shapang jong phi tu phinnet ki ha ka jing suk pa jong phi hani ulau hani ulau nong kren hani amot uni amot ka jing ong jong phi man ne ka jing phla jong ki ha wala kim tip amot kim tip baki kren khmat jong upara la jong joseph kade kata ngo jomot mo joseph tau snap ya kane nlo kata baki ki along no kim don nia shu bania sa de kumoi pan tamakani ka benta wa hikpuri benta do khat nyo pan u joseph ulau ya to ka komot hakmat ka jing kren jong u shakri u joseph maneru ulau ya to ka jing ya sa ba baro ngat ka jing spin stom de tang utau bale ungat mentah hang niru joseph ulau itu kentien ma baro ken ngat ka jing spin stom de tang tau we bangat bale ka tau ngat na i kalong thau bi thik yung we ba bale ke em ta kan long halor jong kan ni hab mas khu te usbai ubalabu hak berni jong ki sumlong kadau ya ka bante ki bakin long kimrau na baro kilai hendai bu pente sya ka jing long merau kat kum ka jing kren ni udi tang tu ta rupa nomor utu la punya so bat ka jing khan te hang ning I bakanu kunu ko bayi so baka ek basalendat bat ka bor supernatural ni laban ong sin bakta aka betin khu baka jing kemut ta long guilty te hang ni ka jing wanra ka jong joseph ya kan ka plan kan ibro ko we ka imir ka ek mi kren na sedang ban yada ya u benjamin ti hang ni banyada yu benjamin kemut bu benjamin undon no ha egypt bat kini phai satai tak tin khub yang ka baswa yang baru kepala ada bohong teh jaket dong bu undon ke jingannya kini ti mentah ngani ka tin khub mentah ka jing e kan u joseph ha ka jing keren bat ki wongan bat yu benjamin nama lalap teh tahu rupa ikini khile chak basuk tilda kini kindang ne kaju ka jingmut ku menchwa klem don ka jingkit khle kinjin la kemen mali phai klem u benjamin tikan nong ayu ni khana hadin kan namar kani ka jingti khu hni wat nadu ka to por wujura kurnya sai wong hau tau basyam unyam tu unyam non im nah ni tolong lai la phning ni khana ni